ka Nita Ambani ïa ka umdih kaba shong dor haduh 49 lak. Ïa buit artat. Kumba ngi tip, ka Nita Ambani ka dei ka kurim jong u Mukesh Ambani, uba dei u trai jong ka Reliance Company bad u briew ba riewspah tam ha sla khyndew. Kane ka um ka dei ka um krem ne ka um sohpet ba la leit tong kyrpang sha ki jaka ba ñiar bha ban poi ki briew bad ki dei ki jaka kiba ka mei mariang ka dang sot ti bha. Kum kine ki jaka ki don ha France, Fiji bad sha ki jaka thah ba kynjang kiba ngi tip kum ka Iceland. Bad ïa kane ka um la thep ha tyndong um ba la shna kumba 24 tula ka ksiar, ba la shna pynwandur bha ïa une u tyndong um. Don kiba ong ba kane ka um 49 lak ka dei ka daw bah kaba pynlong ïa ka Nita Ambani ban jlieh snieh doh sah wat ha ka rta kaba 60 snem jong ka. Tang ba ani 49 lak thied um te dang lah hi i um rupa.